ki khubor ka Batisi TV lawan ra ashapi da ka Orange Nissan Loom so pho near Fire Brigade Shillong Kashnong kong thong kabadan hakitain khat arshnong kadai ka way na kishnong kabalayo rung hakathop jong ka United Nations World Tourism Organization kabadai ka tanat jong ka United Nation kaban jid ya kishnong ki bakring tam kum ka jaka jong kai ha ka perthai baro ka way na ka best tourism village la island ya ka way ka ri bakan pha karteng lai tili kishnong sha ka United Nation bakin penrung hakathop ha kabaan sajid sanib ha kino kishnong kibadai ban yo ya ka khusnam best tourism village katanat jongok ka jong ka sarkar India kala jid lai tili kishnong negeri India bat kita kishnong ki kenthop ya ka kongthong na Meghalaya ka Pochampally na Telangana bat ka Latpura khas na Madhya Pradesh ka jingthmu jong ka UNWTO ka longban itho ya kishnong ki bayale shisha kumno ban kenteu ya ka kam jingok kai bat amtang ka kam jingok kai hanrai ki bayale kumno ban penne pensa ya ka riti ka dostur jongki ka culture ne kita ki jinglong tenrai jongki breu ki basyong basa ha kita kishnong kashnong kongthong kadai kashnong ka ba itanat ka balaker tawyer da ki lom ki wa ki ba ipengat bat kadai ru kashnong ka badang laban bat ya ka jinglong tenrai jongka da ka ba ki jukhot ya ka kerteng breu da ka ba shusiau neshurwai ka ba hakaktin pareng ki ong whistling village habayakren bat uskretri jongka Indigenous Agro Tourism Cooperative Society Limited uba pet ya ka kam jngok kai ha kong thong uba rothel khongset ula penpau ka jing sngokemen ba ka sarkar Meghalaya kala jit ya ka kong thong ban pha sha ka sarkar India bat ba ka sarkar India ru kala jit ya ka kong thong ban pha sha ka United Nation bat kumju ru ula ai khublai kerpang yo Professor Rakesh Sinha ubadai UMP jong ka Raja Sabha badai lengba jong uru ba ka sarkar India ka ithu ya ka kong thong uba rothel ukermen scam baka kongthong kan yo ra ya ka khusnam kum ka snong ka ba itnat tam ne ka best tourism village ha ka perthai hi baro ka way kum ginayalam jongga Indigenous Agro Tourism Cooperative Society Limited kongthong hadin banglayo ya ka khubor lengba ki officer jongga Department of Tourism Government of Meghalaya kibala pentip baka suka India lembaga Ministry of Tourism kala nominate ya ka snong jongi haka thup jongga UNWTO Best Tourism Village ngidap igi sukmen ka bakraw ban ngaingu yo blay takendat unong thau unong bu ubala kerkhu kerpang ya ka snong ba i ka jongi kum kinelam jong society kibala simkhia nagamta ban penbit penbiang yaki ek barok ki jidon kam ban penkre ban penjanai nagamta ban ra ya ka buram bar ka nam jo snong ka jongi hibar koi ngi dap e jin sokmen ka bakraw sikade e ban ngi ai ku blay kerpang e yaki parano song snong nadu ki longmi ki longpa ki samla kan the ba sendang bar ki heb ki barit ki badai maki kita kinong penne punsa yaka korsor ka jungi ka bakar pang e khamtam balung ba ka jingker khu ka jong play ta kenra ha ka bangidon ya ki saudong sakun ki bai tenat saudong jong ka snong kong thong ka jungi ba ka thai kha snong hi bar ko wi kum ki noyalam jong society ka bala sim khia ban gentew ka snong ka jungi khamtam e ha ka bede ba ka jingrwa yo be ka bede ka korsor ba ka tenrai ka baru spa tam ka jungi is ngungu ban ngi ai burom ya ki longswa ki manswa ki balong ki bastat ba ki basampang ban saindur ya ki nik ek baro kabala pelong hagar ga juk start ka bamanta baka perthe shitlup kan e bat ai ka burom ka bakraw na ka mta ka jongi ti kumta na ka liang jongi kum kineram jong ka cooperative society bat kum kineram jong ka snong kong thong hi bar ko wei balai simkhia ban gentew ya ka kam juga ka kai perthe isngu ban ai ka buram ka bakraw ya ka soka jila ka jongi lembaga Department of Tourism ka bala simkhia ban yarap ban betinanti yangi haki babon kiliang nagamta ban penpet penbiang nang ba ka snong ka jongi
kan yo bandung hagani ka thup ka banlong ka ban sa nam sa kerteng hagi pateng ki ban sawan ni ai ku bleiru yau chief minister joga jelame khlaya ka jongi usa konrad ke sangma ubalai simkhia nakamta ke jingran kam nakamta ban pnit mbyang ka banlong ka jing sarong ya ka snong jongi ya ka thain sora bat ya ka jelahi berakowi na kalin jongi kum kinoyam yoga society ni ai ku blei kirpang ya professor Rakesh Sinha nominated MP jong Raja Sabha ubal adopt ya snong kong thong ka jongi nadu ka khasan tarik jong bunai August jong snem ajar alpho hakaba na kalin jo ura simkhia para trestom daladehi daga jingi kli baka jingi ban budin ya kini ek baro ban pintikna baka soka India ke jongi lembaga Ministry of Tourism baken pek nagamta ban kentup ya ka snong kong thong jongi napdeng ki lightly ki snong ki baka soka India kalaji tikumta na kaleng ke jongi ngis ngoba kani kalong ka burom ka bakraw ya ka soka jela ka jongi kalong ka burom ka bakraw yo MP yang ka Rajasva o Professor Rakesh Sinha pat khamtame ka de ka buram ka bakraw ya ka soka India hi barakawai lengba ka jing start jong ki officer lengba ka jing sampang jong minister jong ka tourism Ministry of Tourism but hak juga por ni ai kublei yo prime minister bodom rom jongi badala dehi ubala pek bat ibit ban nominate ane ban penrung ya ka snong kong thong jongi hak ni ka thup jong ka United Nations World Tourism Organization ya ka snong kong thong ka jongi ublei trekenat kerkhun kedo bat unang betin nang bagani kalong ka nuksa nakam takiwe perkisnong jong ka jela ka jongi nang bakindo nakamta ban kentiu jaga kam juga ka perthei kabalong ka wei na kilat kabalong ka wei na kirensan kaban wanra ya ka roy kapar ya ka songsuk songsngan bat ka bit ka biang haka imlang salang haka yo ka kot bat ke babun kilyang